san ngut ki briu kila du la ka jing im kat ba shis pa ngut ki wei pat kila ja rangai hadin ka jing ther ulaba ka balawan ra e ki jing tuwa khandau ha ka than mi ngi ka Uganda ong ka office umentri rang ba du bat ka tanat pulit henne ka singi palei kane ka jing ja kala ja ka singi balang balala aki benta jong ka bulam buli district kumbalai spa kilometer na ka than mi ngi ka nong ba kampala ha kane ka jing ja hadu kumba sop hoteli ki jing kisem kila sha teplut ong ka kerwo jong ka Uganda Red Cross Society kat ba ki wei pat kila sha pendulor kumba ma shiteng ngidon khat san ngut ki baya bat ka jing sir ka long ba kidang don bun ki met yap ki badang sha tem ong u Charles odong tho unong aiktin ka office umentri rang ba du kari ka bakmi ye ki kam ban ai jing yarap ye ki jing ja bas ngausi ula ben rap ru ba palat shispa ngut ki breu kidang ja rangai hakeleng ki prateli ki shnong ngis ngau kandet jur halor kane ka jing jot ka bashir khei ong u ong dong tho ul ong babaro ki jingking hakate ka thang kila sha rong no bat ki suro kila sha pendulor no ha ka ki bor pulit kile tho ba ki don shispa khalai ngut ki baja bat ki surok bom na shu banyat ki khanglat e kilenti ken tho bi ki kali kit nong pang na ka benta ki kam ai jing yarap ka Uganda kala sha akta ha ka jing Jerusalem ka ba khamper na du ubnai risam baladap kabalawan ra ru e ki jing shlei bat ka jing tuwa khandau hakikat to kat ne ki jaka ki bahe ha ki tudu jong kilum ka Uganda kila sha pendulor no e ki khlau bat ki we ki jing thung jing tem ki batap e ki jaka rap ka bala pen ki we ka jing ma na ki jing tuwa khandau ka jaka baja ka te ka jing tuwa khandau ka dei ka jaka lum bat kalamat e kum kini ki jing ja ha ki por baladap kan thop e ka jing tuwa khandau ha usnam arja shupau ka bala pen yap hadu prapongot ki briu